Ka tnat pulit pynïaid kali ka Ri Bhoi hapoh ka Nongpoh Police Station ki la pynlong ïa ka jingjurip ïa ki nongñiah kali khnang ban wanrah jingshngaiñ ha ki surok bad ban pyrkhing ïa ka jingpynkheiñ ïa ki kyndon traffic. Ïa kane ka jingjurip la ïalam da u Additional Superintendent of Police, u J Rabha. Ka thong jong kane ka jingjurip ka long ban pynlong ïa ki nongñiah kali ba kin long kiba phikir, khamtam ïa ki nongñiah trok. Ha kane ka jingjurip, bun na ki nongñiah kali ki la shah daiñ kuna halor ka jingpynkheiñ ka jong ki ïa ki kyndon traffic. Ha kaba ki bor pulit ki la sdang, ki la sneng lynkraw ruh ïa ki nongñiah kali ba ki dei ban long kiba phikir nangne shakhmat khnang ban lait na kino kino ki jingjia accident. Na ka liang ki pulit ki la ong ba kin ïai bteng ban pynlong kum kane ka jingjurip khnang ba ki nongñiah kali baroh kin long kiba phikir bad bud ryntih ïa ki kyndon traffic. का तरफ में जाएगा दो लेन, दो लेन। शिलोंग से गुवाहाटी जाएगा दो लेन, है कि नहीं? जब आप शिलोंग से गुवाहाटी जाएगा, इसमें दो लेन हो गया। हाँ, दो लेन में से एक राइट, एक लेफ्ट, ठीक है? तो उसमें से अभी आप कौन सा लेफ्ट में चलाएगा ना राइट में चलाएगा आपका गाड़ी, बोलिए? लेफ्ट साइड में ना, हाँ, लेफ्ट साइड में चलाना है, ठीक है? इसको बोलता है मतलब लेन ड्राइविंग। ये लेन ड्राइविंग क्या है, मतलब जैसे कि आप लेफ्ट साइड में जा रहा है, अभी जितना भी छोटा गाड़ी है या जो एम्बुलेंस वगैरह इमरजेंसी गाड़ी है ना, जो वीआईपी जो भी हो, मतलब इमरजेंसी गाड़ी है, इमरजेंसी भी नहीं, जो भी कोई भी गाड़ी अगर ओवरटेक करेगा तो वो राइट साइड से ओवरटेक करेगा, ठीक है? राइट साइड से ओवरटेक करने के बाद में फिर वो लेफ्ट में आ जाएगा, ठीक है? वो ऐसा नहीं है कि ओवरटेक करने के बाद में आप राइट लेन में ही चलेगा, राइट से ही चलेगा, ऐसा नहीं है। हाँ, राइट साइड से ओवरटेक करने के बाद में फिर वो लेफ्ट साइड में आ जाएगा, फिर अपना रास्ता से जाएगा। राइट साइड वाला जो लेन है ना, वो फ्री रखना है, ठीक है?